Michael. Khublei phi baroh kiba ju sngap, ba ju peit ïa ka channel ka jong nga, ba la ai kyrteng White Pencil Khasi. Hangne ngi don mynta khrui ban pyntip sha phi, ngi la dep shoot ïa kawei ka serial kaba la ai kyrteng Tang Namar Ka Mluh. Nga tharai na pdeng jong phi baroh ki kwah ban tip ka jingmut aïu Tang Namar Ka Mluh. Bad lada phi kwah ban tip kham bniah, sa ïa peit ïa kane video ha ka channel kaba la ai kyrteng Art Suchiang. Bad ïa kane video ngim pat share, ngim pat pynlike, tang nga tharai ngin sa pynlike noh mynta u taïew. Te nga ngeit skhem ba ïa kane ka video ynda ngi la pynlike, sngewbha baroh ba phin leit peit ïa kane ka video ba la ai kyrteng Tang Namar Ka Mluh ha ka channel kaba la ai kyrteng Art Suchiang, ba la pynïaid ïa kane ka tour, la long kaei, jan ong tour kano, ba la organize ïa kane ka competition ma, long competition show ïa ka video bapher bapher ha ki jong ki jong ki sap ki dukan. Te ïoh lehse na pdeng jong phi kiba don ki sap, leh ïa kane bad sa phah ïa ki hapoh ka Art Suchiang, ïa ka channel jong ki sa phah ïa ki. Te na pdeng jong ngi ne, ngi pan ka jingkyrshan na phi iwei pa iwei ba phin ïarap ban share lem ïa ka video jong ngi, ba phin like lang ïa ka video jong ngi. Ym ma tang ïa ka channel jong ngi, hynrei kumjuh ïa ka channel kaba pynïaid ïa kane ka Art Suchiang. Hangne ruh ngi don shibun ki group jong ngi, ki artist ba shim bynta dei lyngba jong ki, ka tharai dei lyngba jong kine, lyngba jong kine. Lang baroh hi. Lada khlem ma ki, ka tharai kam long long shisha. Te hashwa kata ngan pynithuh sha ïa phi ïa kine baroh ki artist kiba don lang hangne mynta mynta. Ba la rung thymmai, don ruh ba thymmai, ki don ruh ba rim ha ka channel ka jong nga kaba la ai kyrteng White Pencil Khasi. Te mynta ngan phai sha i Kamon, Kamon ha ka diang tharai ne, ka diang jong nga, tharai mynta ngan ïaid ter ter ma. Khublei phi baroh, ka kyrteng ka jong nga dei Patricia Nongkreh, te nga shong ha South Mission Compound. Te kane ka dei ka sngi kaba nyngkong ïa nga kaba nga act ïa ka short film. Te nga kwah ban ai khublei ruh ïa i Bah Michael ba i la shim ïa nga ban act ïa ka film. Te hooid ïa ka jinglong briew te mo shibun ki jingpynshai, te sa ba ka jingact ka jong nga ka long da kumwei, ka jingïohi ka jong phi ka long da kumwei. Te kane ka dei ka sngi kaba nyngkong ïa nga, te nga kwah ban ai khublei ba ïeit ba phin ïa peit lang ïa kane ka short film ka jong ngi kaba la ai kyrteng Tang Namar Ka Mluh. Te tang kumta, sngewbha ban ïa peit lang, share, like and subscribe. Khublei ïa phi baroh. Ka kyrteng jong nga ka dei Phibanala Khlawit. Te nga sah ha Mawlai. Te kumba phi la ju ïohi nga ha kiwei ki short film jong nga, te mynta ruh nga don mynta ha kane ka serial. Te katkum ka jingkwah jong nga te nga pan ka jingkyrshan na phi ki paidbah baroh kiba ju kyrshan ïa ngi man la ka por, ba phin ïa share, like and subscribe ïa ka video jong ngi. Te khublei ïa phi baroh ba phi ïa peit ïa ka video. Ka kyrteng jong nga dei Derek Pyngrope, ka jong nga sah hapoh Mawra Mynlun. Te kyrpad ïa phi ba phi peit kane ka video ba ngi la buh ka kyrteng Namar Ka Mluh. Te sngewbha phin ïa like, share and subscribe. Khublei shibun. Te ka kyrteng jong nga dei Paulus Marwein, sah Mawra Mynlun. Te la bun ki video ba ngi la act, short film ba ngi la cancel. Kane ka Mluh ka long kaba itynnad bha ka story. Ngi la act, ngi la tang ar sngi lai sngi ngi la act, ngi la pyndep kane channel. Te ki paidbah lada phi ïeit ïa kane ka story, ïa ka short film pher pher, te ngi pan jingkyrshan na phi iwei pa iwei ba smat peit ïa ka YouTube channel mo. Te khamtam ïa ine i ba pynïaid ïa kane ka competition mo. Te ngi pan jingkyrshan na phi paidbah, te sa ïa share, like and subscribe. Te na ka liang jong nga te nga kwah ban ai ka jingkyrshan na ka liang jong phi paidbah baroh kiba ju peit ïa kane ka short film. Nga ruh ngam da don ktien eh, ngi phi la ïohsngew hi baroh na pdeng kine baroh ki la kren la ka jong ka jong jingkren, ngam don ktien eh. Please bun sngewbha share, like and subscribe. Kumta hi. Bad nga tharai baroh ki la pynsngew lut ha la ki jong ki jong ki kyrteng bad ha jong ki jong ki jait, nga tharai ban tip hi ïa ki. Te wat nym treh kein, ma ngi ngi donkam ka jingkyrshan na phi. Nga tharai phi ruh phi donkam hi ïa ngi khyndiat ban peit ïa ngi ban biriai. Lada phi i ïa ngi, lada ngi nang ban acting ha, nga tharai ngi ïoh jingmyntoi ïa phi. Te nga kyrpad ïa phi baroh, ba ynda ngi la pyllait ïa kane ka short film ba la ai kyrteng Tang Namar Kumno, sngewbha phin ïarap ban share, ban like ïa ka jong ka channel, bad kumjuh ïa ka channel ka jong nga ba la ai kyrteng Mike Denzil Khasi. Dei lyngba jong phi bad ma ngi ruh mynta ngin sa don lang kumne khrui. Tang kane ka ktien, khublei shibun.